Ha kane ka por ngin ïa peit bad nga na ka ktien ka jong U Blei. Na ka shithi sha ki Philippi ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 5 haduh 11, ngan kren halor kane ka bynta. Ka ong kumne: To ïoh ïa kane ka jingmut ha phi kaba long ruh ha U Khrist Jisu. Ka mut ka jingmut jong U Jisu Khrist kan wan ha phi. Uba haba u long ha ka dur U Blei, um shym la ñiew eh ban bat ban long mar ryngkat bad U Blei. Nga kwah ban kdew hangne ïa ki hynñiew tylli kiba U Jisu u leh, bad ïa ki hynñiew tylli kiba U Blei U Kpa u leh ïa U Jisu. Ha kane kajuh ka dkhot 5 haduh 11, shithi sha ki Philippi kaba 2 ka lynnong. Hynñiew tylli kaba U Jisu u leh, bad hynñiew tylli kaba U Blei U Kpa u leh ïa U Jisu. Bad hangta ngin ïa klok lang ïa ka, ngin ïohi ïa ka plan U Blei la pyndep ha U Jisu Khrist. Don bun bah ki briew kiba kwah ba U Blei un leh ei ei ïa ki, hynrei ki kim leh ei ei ïa U Blei. Don bun bah ki briew kwah ban ïoh khiah, ba U Blei un pynkhiah ïa ki, hynrei ki pat kim treh ban ngeit ba U Blei u pynkhiah. Don bun ki briew kiba kwah ban ïoh khiah, hynrei la ïathuh kane ka jingïaseng ki pynkhiah. Kim treh ban wan wat ha jingïaseng, ki khot pynban ïa u nongïalap ba un leit sha ïing jong ki ban duwai ban ïoh khiah. Kumno ki khmih lynti ba U Blei un leh lada ba ki kim leh? Ki khmih lynti ba U Blei un pynim ha ka jingïaseng ba kum kane, phi shong ha ki shuki, haba U Blei u la ktah ïa ka dohnud jong phi, phi khmih lynti ba U Blei un shu pynim ïa phi hangto. Haba don ka jingkhot ban wan shakhmat, ngim treh ban wan, ngim treh ban pynrit. Kumno U Trai un ïakynduh ïa phi? Kumno U Trai un pynkhraw ïa phi? Kumno U Trai un leh ïa phi? Kane ka dei ka jingeh kaba khraw kaba ka don ha ka jingim jong u briew. Briew kwah tang kawei ka liang ba U Blei un leh, un leh, un leh ïa u, katba ma u pat um treh ban leh ei ei ïa U Blei. U kwah ba U Blei un kyrkhu ïa u, hynrei u pat um treh ban mane ïa U Blei da ka dohnud ba la kyrkhu bad ban leh ei ei sha U Blei. U kwah ba U Blei un map ïa ki pop jong u, hynrei um treh pat ban phla ïa la ki pop sha U Blei. Kata ka dei ka jingeh kaba khraw. Te halor jong kane ngin ïa peit kaei ba U Jisu u leh bad sa ai ka lad ba U Mynsiem U Blei un kren ruh ha phi ban leh sha U Blei bad ba U Blei un leh ïa phi ruh. Ka bynta kaba nyngkong, U Jisu um shym la ñiew mar ryngkat bad U Blei. Baibl ka ong U Jisu u dei U Blei, Mynsiem Bakhuid u dei U Blei, U Blei U Kpa u dei U Blei. Ngi mane lai ha uwei U Blei. Ym dei lai Blei, ym dei uwei Blei. Lai ha uwei U Blei. Blei U Kpa, Blei U Khun bad U Blei U Mynsiem Bakhuid. Blei U Kpa, Blei U Mynsiem Bakhuid, Blei U Jisu Khrist. Kine lai ha uwei U Blei. Bad kumta ngi mane ïa ki lai ha uwei U Blei. Ngim ong lai Blei, ngi ong lai ha uwei U Blei. Bad kata ka dei ka jingmane ïa U Blei ba uta u dei U Blei jong ngi. Ngim don da ki klur, ngim don da ki hajar, ngim don ruh tang uwei. Hynrei lai ha uwei U Blei. Kynmaw bha, haba phi pynwai jingïaseng ban ong lai ha uwei. Kynmaw bha, haba phi ngeit phi duwai lai ha uwei U Blei. Haba ngi pynbaptis ngi ong ha ka kyrteng jong U Blei Kpa, U Blei Khun, U Blei Mynsiem Bakhuid. Lai ha uwei. Ym dei tang ha U Jisu, Ym dei tang ha U Mynsiem Bakhuid. Ym dei tang ha uwei U Blei. La ïa uwei U Blei ngi pynngam ïa u briew ha ka jingpynbaptis ha ka um. Ngi pynwai ka jingïaseng, ngi hikai ïa ki briew la ïa uwei U Blei. Bad kumta U Jisu u long U Blei. Haba u wan sha ka pyrthei um shym la bat ban long mar ryngkat bad U Blei. U la wan lyngba ka Mary, la kha ïa u kum u briew, tang ba u dei u khun jong U Blei. U symbai ym dei na u Joseph, symbai dei na ka ktien U Blei. U wan ïa kaba la bun da U Mynsiem Bakhuid, bad u long U Blei ha ka pyrthei, u long ruh u khun u briew ha ka pyrthei. Kumta um shym la bat ban long mar ryngkat bad U Blei. Baroh ka jingim jong u ha ka pyrthei u la pynhapoh ïa lade ha U Blei U Kpa. U la pynhapoh ïa lade ha U Blei U Kpa. Wat haduh ka kyntien kaba u ong, ka por bad ka aïom kan sa wan, ha kaba kata ka jingwan jong ka jingrong noh kan sa jia. Ha kaba kata kiba ïohthiah ar ngut, uwei la rong noh, ïa uwei la shim, la ïeh noh. Tangba ïa kata u ong, phin ym tip ïa ka sngi, phin ym tip ïa ka por. Wat nga ruh ngam tip, hynrei U Kpa ba ha bneng u tip ïa ka. Balei U Jisu u kren ïa kane? Namar u kren ha ka por ba u don ha ka pyrthei. U la pynhapoh ïa lade ha U Blei U Kpa. Hynrei kum U Blei u tip ïa ka por, u tip ïa kata ka sngi ba lano un wan ban rong noh ïa ka balang. U la pynhapoh ïa lade wat haduh ha kper Gethsemane, da kaba ong, ko Pa, kane kam dei ka mon jong nga, hynrei ka dei ka mon jong me. Lada don lad, ai ba kane ka khuri kan lait noh na nga, hynrei ym kumba nga mon ma nga, katba kum ka mon jong me, ai kan long. U la shim ïa ka khuri, u la shim ïa ka diengphna, u la shim ïa ka jingïap, bad kumta ban kit ïa ka pop jong ka pyrthei da ka mon jong U Blei U Kpa. Katno ngut na pdeng jong ngi ngi ïoh ïa ka dohnud U Jisu ban pynhapoh ha khmat U Blei, ban pynhapoh ha ka ktien jong U Blei, ban pynhapoh ha ka jingktah ka jingïalam jong U Mynsiem Bakhuid? Katno ngut na pdeng jong ngi, haba U Blei u la ktah ïa ki pop jong ngi, ngi kloi ban kylla kaba mut da kaba pynrit? Bad don ki briew wat haba U Blei u la pynpaw, kim treh ïa ka ban kylla kaba mut. Kata kan ym lah ban wanrah ïa ka jingpynim. Blei u kwah ïa ngi ban pynhapoh ha khmat jong u. U Lucifer u dei u jingthaw jong U Blei, u dei u angel jong U Blei. U la kwah ban long kum U Blei ha bneng, ban burom ïa u, mane ïa u, ban don ha ka jaka jong U Blei, ban long kum U Blei. Bad san tylli ki jingkwah jong u Lucifer ban long mar ryngkat bad U Blei. Namar da ka daw la pynhiar noh ïa u sha dujok, ïa kaba ka jaka jong u kam dei shuh ha bneng, ka dei ha dujok. Hangne ngi ïohi ïa ka jingïapher U Jisu bad u Lucifer. U Lucifer u kwah ïa ka ban long ryngkat bad U Blei da ka jingsarong. U Jisu u wan ban pynhapoh ïa lade ha U Blei U Kpa. Kata kan long ka dohnud jong ngi iwei pa iwei, kumba U Jisu u hikai. Kaba ar, u la pynsuda ïa lade. Ka ktien pynsuda kaba mut ha kaba mynnyngkong u la long u Ktien. Ba uta u Ktien u la don bad U Blei. Ba uta u la long U Jisu Khrist. Hynrei u la pynsuda ïa lade, u la ïehnoh ïa katei ka burom jong ka bneng, ïa ka ban wan sha ka pyrthei, ban kha ïa u lyngba ka theisotti ka Mary, bad ban wan sha ka pyrthei ban kohnguh ïa ka mon jong U Blei U Kpa. Ka don ka jingong ba haba U Blei U Kpa, U Blei U Khun, U Blei U Mynsiem Bakhuid u la pyrkhat kumno ban pynim ïa ka pyrthei kaba la jot noh, kaba u Adam bad ka Im ki la aiti noh sha u Soitan. Kumno ban pynim pat ïa ki? U Jisu Khrist, u ktien jong U Blei, u la ong, ngan leit ma nga sha ka pyrthei ba ngan ïap bad ngan siewspah ïa ka pyrthei ban wanrah pat ïa ka sha ka hima ka jong U Blei. Bad dei kata ka ktien kaba la ong, pynsuda ïa lade. Hangne kaba lai pat hangne u ong, u la shim ïa ka dur kum u mraw. U la wan sha ka jingpynrit ba wat ïa ka kjat jong ki synran, ban sait ïa ki kjat jong ki synran, ban sait ïa ki kjat jong ki briew, dei tang ki mraw ha kato ka por. Ban sait ïa ki kjat jong ki, dei tang ki mraw. Bad kumta ym don kynrad, ym don nonghikai ban sait ïa ki kjat jong kita ki khynnah skul lane kita ki shakri. Pynban U Jisu u long u nonghikai, u long u kynrad. U la sait ïa ki kjat jong ki shakri, u la sait ïa ki kjat jong ki khynnah skul, u la sait ïa ki kjat jong ki synran. Bad kata ka dei kaei kaei kaba la jia ha ka jingim jong U Jisu Khrist. Nga kwah katba nga nang kren ïa kane ka jinglong U Jisu, U Mynsiem Bakhuid un kren sha ka dohnud jong phi ban saiñdur ba un pynlong ïa phi kum U Jisu Khrist, ba phin ïoh ïa ka jingmut U Jisu ha phi, ba phin ïoh ïa ka jingsaiñdur ka jong U Blei ha phi. Bad haba phi leit sha ïing kan don ka jingkylla ha ki kam ki jam, ki jaka ba phi trei, ha ka balang ba phi don, ha ka jingshakri, bad ha ka imlang sahlang, bad ha ka jingshakri jong phi, ha ka jingim jong phi, ba phin change, phin kylla dur ba ka jinglong kaba meng, kaba sarong, ka jinglong Lucifer kan ym dei ban don ha ka dohnud jong ngi. Hynrei ka jinglong U Jisu kan saiñdur, kan wandur, kan don hapoh jong ngi. Hangne ngi ïohi shuh shuh ka Baibl ka ong, u la shim ïa ka dur kum u briew, bad la shem ïa u ba u long kum u briew. U bam bad ki nongpop bad ki nongkhrong, u thngan, u duwai, u jaw syep, u sngewthuh ïa kata ka agony, ka jingjynjar, ka jingkordit. U sngewthuh ïa kata ka jingmong ka met, ka jinglwet jong ka met ba la shoh ïa u. U sngewthuh ïa ki brek kiba la dung na ka kti ka mon ka diang jong u, na ka kjat jong u. U sngewthuh kum u briew ba la phong pansngiat shiah, ka snam ka la tud. U la shim ïa ka dur jong u briew. Dei kane kaba la pynlong ïa U Jisu ba un pynrit ban pynkohnguh, ban shim ïa ka dur jong u briew. Paralok ba ïeit, kane ka dei kaei kaba U Jisu u leh. Shuh shuh ka bynta kaba san, u la pynrit ïa lade. Haduh kaba sha tbian tam, u la pynrit ïa lade da kaba kohnguh ïa U Blei U Kpa. Kaba hynriew, u la long uba kohnguh wat haduh ka jingïap. Bad kaba hynñiew, u la kohnguh ban ïap wat ka jingïap jong ka diengphna. Don bun bah ki briew kiba ïap ha ka pyrthei. Don bun bah ki briew kiba ïap ha kane ka jylla ka jong ngi. Hynrei ngim ju ïohsngew ba kin shah sahnarphna. Don bun bah ki briew kiba ïap, hynrei ngim ju ïohsngew ba kin ïap ïa ka jingïap kaba pynjaburom, kaba pynlehraiñ, kaba da hap ban sahnarphna. Ka jingïap kam kut tang ka jingïap hangne, ka Baibl ong u ïap ha ka jingïap kaba kordit tam bad ka jingïap jong ka diengphna. Haduh kata ka jingïap kaba ym don briew ba nud ban shim ïa ka. Lehse tang uta u briew uba la leh kam sniew haduh katta katta, da jubor justi la wanrah ïa u sha kata ka diengphna ban pynïap. Hynrei U Jisu da ka mon sngewbha, ym dei ba u leh pop, U Pilat u ong, ngam shym la shem kano kano ka pop ha une u briew. Nga them ïa la ka kti namar ngam don bynta ïa i bad ka jingïap une u briew. La sngewthuh ba um shym la ïap namar kaba leh sniew. Pynban u la kohnguh ïa U Blei U Kpa ban ïap ïa ka jingïap jong ka diengphna. Kane ka dei ka dur ka jong U Jisu Khrist. Paralok ba ïeit, teng teng ba ngin shah kren beiñ ngim sngewlah. Teng teng lada don ba byrngem byrsit ïa ngi ba kren beiñ kumne kumtai, ngi sangeh noh ban bud ïa U Trai. Don ka jingeh na ïing na bar, don ka jingbyrngem byrsit, duh ka bai skul, duh leit skul, lane duh shah beh na ïing na sem, lane kum kita ki jingbyrngem byrsit, ki jingpynshitom ki wan, ngi sangeh noh ban bud ïa U Blei. Lada ngi sangeh na ka bynta kata, ka kyrteng U Trai kaba la shah pynshitom, ngi len noh ïa U Blei, ka mut ngi dang long ki shakri ki briew, ngim dei ki shakri jong U Blei. Ngi dang dei ki nongpynsngewbha ïa i mei i pa, ka ïing ka sem, ym dei ki nongpynsngewbha ïa U Blei. Kan poi ka por ba wat la ka aiñ jong ka ri ka khang ban ïalap, ka khang ïa ka ban duwai Blei, ka khang ban shakri. Phi hap ban ïalap, phi hap ban shakri ïa U Blei, wat lada hap ban shah set betok, wat lada hap ban shah pynïap ruh. Kata ka dei ka dohnud jong ka jingkohnguh ïa ka jingshakri ïa U Blei, na ka bynta ban kohnguh ïa U Trai, kaba ha ba ngan duh ïa kiei kiei baroh. Apostol Paul u ong, nga ñiew duh ïa kiei kiei baroh namar ka jingbha kor tam eh U Jisu Khrist. Kine ki hynñiew tylli kiba U Jisu u la leh. Bad haba U Blei u la ïohi ïa U Jisu ïa kane ka jingleh, U Blei pat na ka liang jong u u la leh hynñiew tylli kiei kiei kiba khraw. Bad kata ka long, ka dkhot ba 9 haduh 11, u la kyntiew ïa u hajrong eh. U Blei u la kyntiew ïa U Jisu halor eh, shajrong eh. Kata ka dei ka jingpynpoh la pynkhraw mynta. Ka jingpynrit la pynkhraw, jingpynpoh la kyntiew. U Blei u kyntiew ïa U Jisu. Haba U Jisu u la ïap halor diengphna, U Blei u la pynmihpat ïa U Jisu na ka jingtep. Ka dei kaba U Blei u la kyntiew ïa u halor ka jingïap, halor ka jingtep, halor ki nongshun, halor ki nongshah sem, halor ki nongsympat, halor ki nongshah, ki nongsahnarphna, halor ki syiem, halor ki nongkren beiñ, halor ki nongñiew beiñ, halor kita kiba kem, kiba mudui lamler ïa U Jisu, u la kyntiew ïa U Jisu hajrong eh. To ngin ong haleluya. Kata ka dei ka por kaba U Blei u la leh ïa U Jisu. Kaba ar, Blei u la ai ïa u ïa ka kyrteng halor ki kyrteng baroh. Ka kyrteng Jisu kaba mut ban pynim ïa ki briew na ka pop jong ki. Ka kyrteng U Jisu ka dei ka kyrteng kaba long halor baroh. Don ki briew kiba la pyrthuh da kaba kren beiñ ïa U Jisu, ki ai kyrteng ïa U Jisu kum ki mrad, ïa ki mrad ki khot kyrteng Jisu. Don ruh kiba ai kyrteng da ki kynja restaurant lane da kiwei pat ki kyrteng dukan, tang ban kren beiñ ïa ka kyrteng U Jisu. Ki pyrkhat ba kane ka kyrteng Jisu ka dei tang kum ka kyrteng briew, ka kyrteng jong ki riewkhraw, lane ka kyrteng jong kiba poh tam, lane ka kyrteng kaba mlarkam, lane ka kyrteng kaba lah ban ñiew beiñ ïa ki, lane ban kren beiñ. Hynrei ka Baibl ka ïathuh ba kane ka kyrteng ym lah satia ïa ka ban kren beiñ. La tep ïa kane ka kyrteng ha lum jingtep. Hynrei kane ka kyrteng ka la mihpat na jingtep. Haleluya. Kata ka dei ka bor jong kane ka kyrteng halor ka kyrteng baroh. Kaei ka kyrteng ha pyrthei kaba phi lah ban khot? Ka kyrteng u Lucifer, kyrteng u Beelzebul, ka kyrteng u Abaddon, Apollyon, uta u ksuid ba synshar ïa ka Hades. Kita kyrteng u Jisu ka long halor jong ki. Ka kyrteng jong kita ki ksuid ki krei, ka shuar ka taro, ka jingkhan jingkheiñ, ki nongleh jadu myntor, Kata ka kyrteng Jisu halor jong kita ki ksuid ki khrei bad ki jadu myntoi. Lada phi wan na kano kano ki nongleh sniew, ki nongai ksuid ai khrei, ka kyrteng Jisu ka long hajrong eh. Dei namar na kata u Jisu u ong, phin beh noh ïa ki ksuid ha ka kyrteng jong nga. Phin kren da ki thylliej ba thymmai. Phin rah noh ïa ki bseiñ. Lada phin dih ei kaba pynïap kan ym pynsniew ïa phi. Phin bukti ba pang, kiba pang kin ïoh khiah. Ha ka kyrteng u Jisu. Kynmaw, ha kyrteng u Jisu ngi lah ban beh ïa ki ksuid. Ong lang baroh, ha kyrteng jong u Jisu nga beh ïa ki ksuid kiba pynshitom ïa ka met jong nga, ïa ka ïing ka sem jong nga, ïa ka shnong ka thaw jong nga. Ha kyrteng u Jisu. Phi hap ban beh ïa ki ksuid ha ka kyrteng u Jisu namar ka dei ka kyrteng kaba halor tam eh. Lada phi ong sha ki briew, ka kyrteng jong ki riewkhraw, President, Prime Minister, lymne ki riewkhraw jong ka pyrthei, kaba ka pyrthei ka celebrate ïa ki, ki ñiewkor ïa ki. Kita ki kyrteng ruh ki dang long hapoh ka kyrteng u Jisu. Jisu long hajrong. Hajrong eh. Ka kyrteng jong ka eriong, u jumai. Ka kyrteng jong ka nemsniew, ka khlam. Ha kyrteng u Jisu ka hap ban kohnguh, ka hap ban pyndem. Wat ka eriong ka long jai jai haba u Jisu kren. Kata ka dei ka kyrteng ka jong u Jisu. Ka kyrteng u Jisu. Ki nongïaleh pyrshah baroh ha kyrteng u Jisu kin ym lah ban ïeng ban ïaleh pyrshah. Shithi sha Nongrum 8 lynnong 31 ka dkhot ka ong, lada U Trai u don ha ka liang jong nga, uei ba lah ban ïeng ïaleh pyrshah ïa nga? Lada U Trai u don ha ka liang jong phi, uei ban lah ban ïeng ïaleh pyrshah ïa phi? Naba phi don ka kyrteng u Jisu bad phi. Haleluya. Lada pang mano mano, ïing sem, jia kano kano, kren ïa ka kyrteng u Jisu. Buh ïa ka kyrteng u Jisu hajrong eh jong ki kyrteng baroh. Wat nym tieng ïa kano kano ka kyrteng, kano kano ka jingpyntieng ha pyrthei. Em, briew ki lah ban ong phin ïap accident namar ba la ju jia ha ïing jong phi. Ong accident ha kyrteng u Jisu kan sah eh. Briew ki lah ban ong ba phin ban ïap pasi namar la ju don ba pasi ha ïing jong phi. Ong ka jingïap pasi kan kut ha kyrteng u Jisu. Kaei ka kyrteng, kaei kata ka jingpyntieng ha phi kaba lah ban wan? Ha kyrteng u Jisu la jop noh ïa kita baroh. Haleluya. Haleluya. Nangta ka Baibl ka ong ba ha ka kyrteng jong u ki khohsiew baroh kin dem khrup. Kaba mut baroh ki ksuid ki khrei u briew, ka kyrteng ka bor, baroh ki hap ban dem khrup ha khmat u Jisu Khrist. Wat lada phi ïohi ba u Soitan u leh risa, lada phi ïohi ba ka aiñ jong ka ri ka ïeng ïaleh pyrshah ïa u Jisu lane ïa ka kyrteng u Jisu, lada phi ïohi ba la pynshitom beiñ ïa ki Khristan ha ki ri India bad shabar kiba la pynshitom beiñ ïa ki Khristan, lada phi ïohi ba don ki briew kiba byrngem byrsit, kiba ïeng rangbah bad kiba sdang ban khum ban teh ïa ka jingïalap gospel, lane kano kano ka lad ka lynti kaba ki mut ban ïeng ïaleh pyrshah. Hynrei katkum ka ktien U Blei ka long ba kine ha kawei ka sngi kin dem khrup ha ka kyrteng u Jisu. Haleluya. Ha kawei ka sngi kin dem khrup ha ka kyrteng ka jong u Jisu. Bad kin phla ba u Jisu u long U Trai. Kata ka dei kaba kut jong ka jingim, kaba kut jong ka jingïaid lynti. Mynta ki lah ban pynmih kano kano ka aiñ kaba pyrshah, kaba khanglad ïa ka ban ïalap gospel, ïa ka ban leh ïa ka mon U Trai, ban khang kumne kumtai. Kin beh noh na synagog, kin beh noh na balang, kin pynshitom, kin beh noh na ïing na sem. Nangta kin kren beiñ kumne kumtai, lane kin khanglad khang lynti. Ki lah ban leh katba ki mon. Hynrei ka Baibl ka ong ba kawei ka sngi u thylliej un phla, ki khohsiew kin dem ba u Jisu u long U Trai. To ngin ong lang ki khohsiew kin dem. U thylliej un phla. Ba U Jisu u long U Trai. Kane ka dei ka jingngeit kaba skhem kaba phi don. Phi lah ban ïohi sawdong jong phi ki jingeh suda. Ki jingeh kiba la mana, la khum, la teh, la pynshitom, la pyrngem byrsit. Ong, A Trai, ngan ym sheptieng. Kine kin dem khrup ha ka kyrteng U Jisu. Ki khohsiew jong ki kin dem, u thylliej jong ki un phla ba U Jisu u long U Trai. U Trai jong ka Meghalaya, U Trai jong ka India, U Trai jong ka pyrthei baroh kawei. To ngin ïa ong lang haleluya. Ka Baibl ka ïathuh, ym tang U Trai jong ka ri bad ka pyrthei. Hynrei ka Baibl ka ong ba kita ki khohsiew kiba don ha bneng, baroh ki angel ha bneng, kin hap ban dem khrup ha kyrteng U Jisu. Baroh ki riewkhuid ha bneng kin dem khrup ha kyrteng U Jisu. Ha suiñ bneng u Lucifer, u syiem ka suiñ, un dem khrup ha kyrteng U Jisu. Baroh bad ki jingthaw baroh la pynlong da ma u, da U Jisu Khrist. Nangta ka ong ha ka khyndew, bynta kaba san, ha khyndew ki hap ban dem khrup. Para bangeit ba ïeit bad ki lok baroh, wat sheptieng ïa kano kano ka por ba la pynsheptieng ïa phi da ki ksuid ki khrei, ki jingpang jingkhraw baroh. Baibl ka ong ha kyrteng Jisu kin dem khrup kita kiba don hapoh khyndew. Hapoh khyndew. Baibl ka ïathuh uba synshar hangtei hapoh Hades, hapoh khyndew. Ka Hades ka dei shapoh khyndew. Bad kata ka dei ka shong jong ki nongïap ki bym shym la pdiang ïa U Jisu Khrist. Ki shong hangtei hapoh Hades, la synshar ïa ki da u Abaddon ha ka ktien Hebru, Apollyon ha ka ktien Grik. U dei u nongsynshar jong ka jingïap. Wat uta ruh u hap ban dem khrup ha ka kyrteng U Jisu. Namar kata, lada don mano mano ki briew ba dang dei ban im, lada dei ba ki pang sa ban ïap, ong ha kyrteng U Jisu, nga khmih kynthen ïa kane ka jingïap ba ha kyrteng U Jisu dei ban nang im. Lada U Blei u dang buh ïa ka por ban im, un sa im. Bad lada dei ban pyllait noh ïa ki, namar la dei ka por ba kin leit, to pyllait ïa ki da kaba suk. Ka don kata ka rukom ïa kaba ngin sngewthuh ïa ka jingïalam ka jong U Blei. Te kumta, baroh ki ksuid jong ka jingïap ki kohnguh, ki sheptieng ha ka kyrteng U Jisu. Kaba hynñiew pat U Jisu, U Blei u la kyntiew eh ïa U Jisu ka long ba ha ki thylliej baroh kin phla ba U Jisu Khrist u long U Trai. U Jisu u long U Trai. Halor kane ka nongrim nga ïohi kumno U Jisu u la pynrit ïa lade bad kumno U Blei u la kyntiew eh ïa U Jisu Khrist. Kane ka shnong Jowai, kane ka Meghalaya, kane ka ri India, haba phi shu peit ka lumlang, lehse ïa ka census, phi lah ban ong ba ki Khristan ki lah ban don tang 4 bad 5% hapoh ri India. Kata kaba katkum ka census jong ka sorkar, shibun kiwei pat ki jait niam. Hynrei nga kwah ban ïathuh ïa phi ïa kane ka jingjia ba ka ktien U Blei ka ïathuh at present kumba ka long. Ngi ïohi ki jingeh ba ki briew kin kylla ba mut, ki briew kin phai sha U Trai. Hynrei ka balang kam shym la shong kylli kti. Ka duwai, ka ïalap, ka shah jingit, ka pynkohnguh ïa lade ha U Blei. Namar ngi tip ba ka por jong U Blei kan jia ba baroh ki khohsiew kin dem khrup, baroh u thylliej un phla ba U Jisu u dei U Trai jong ka India. U Jisu u dei U Trai jong ka pyrthei. Ha kaba baroh ka pyrthei kan hap ban mane ïa u, bad ka dohnud u kpa kan phai sha U Blei, u ki khun kin phai sha U Blei, ki syiem kin phai sha U Jisu. Bad dei hangne ba baroh kin ïathuh bad kin pyntip ba U Jisu u long U Trai. Ha ka por U Blei un pynlong janai kiei kiei baroh. To ngin ïa ong haleluya. Ngi don Ka assurance na ka ktien jong U Blei ba baroh kin sa wan ïa ka ban dem khrup ha khmat jong U Blei. Wat ki Jentil kin wad ïa U Blei. Wat kita ki bym ngeit Blei kin wad ïa U Blei. Bad kin kohnguh, bad kin pdiang ïa U Jisu. Ha ka jaka, ha ïing ha sem. Ngan ïathuh ïa phi mynta, ka jingtrei jong U Blei hapoh Middle East, hapoh Syria, hapoh Iran, ha kaba kiba bun bah ki Muslim ki kylla ba mut. Hajar bad ki phew hajar. Ha kine ki sngi ka la don ka jingpynïap ïa ki Khristan hapoh Syria, namar ba la bna ba ki la pdiang ïa U Jisu. Hynrei kat nang pynïap, kata nang mih, kat nang pynïap, kata nang mih. Kata ka dei ka jingtrei jong U Blei. Katba dang pynshitom, kata nang mih. Namar ka jingtrei U Blei ka dei ka umpohliew kaba phim lah ban set ïa ka. Katba nang set kata ka nang pthei, katba nang set kata ka nang pthei. Kam dei ka um kaba shu tuid, kam dei ka um ba shu lang, hynrei ka um kaba kyrsoi na bymjukut. Katba nang set kata ka nang pthei. Bad ka jingtrei jong U Blei kan long ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka don ka jingngeit ba wat ïa ka China da ki hajar ngut ki missionary kan sa phah sha ka pyrthei ban leit ïalap ïa ka gospel. Kata ka dei ka jingtrei jong ka jingpynim. Blei u don ka bor ban leh ïa kane. Dei halor jong kane ka nongrim nga kyntu ïa phi ba phin ithuh ïa U Jisu kum U Nongpynim jong phi. Ïoh ïa ka jingmut jong U Jisu hapoh jong phi. Bad ba phin ïohi kaba nyngkong ïa lade, pynkohnguh ïa lade ha U Blei. Pynrit ïa ka ktien jong U Blei. Pynkohnguh ïa ka, kylla kaba mut, phai ki khmat jong U Trai. Pynrit ïa lade. Bad ha kawei pat ka bynta, ai lad ba U Blei un trei hapoh jong phi. Ai lad U Trai un map ïa ki pop jong phi. Un pynkhiah ïa phi. Un pynpaw, un kren hapoh jong phi. Un saiñdur ïa ka jingim jong phi. Un pynburom ïa phi ba U Blei un ïoh burom. Un pyntrei, un pyndonkam ïa phi ba U Blei un ïoh burom. Bad kumta un pynlong ka tiar jong U Blei ïa phi ba phi lah ïa ka ban leh ei ei na ka bynta U Trai. La ka long ban phla, la ka long ha ka jingpule, la ka long ha ka khaïi pateng, la ka long ha ka jingshakri, la ka long ha kano kano ka bynta, la ka long ha kano kano ka synshar khadar, ba U Blei un ïoh ka burom lyngba jong phi. Haba phi nang ban pynkohnguh ïa lade ha U Blei, U Blei un kyntiew ïa phi. Kam long kaba eh ba U Blei un map ïa ki pop. Kam long kaba eh ba U Blei un pynkhiah ïa ka jingpang, ban pyllait ïa phi na ka jingteh jingkhum. Kam long kaba eh ïa U Blei ba un pynpaw ïa ka plan jong u ha phi. Un ai, un kren ha phi da ka ktien jong ka jingpyntip, da ka ktien jong ka jingthuhlypa. Bad un ai ïa phi, un pynpaw. Kam long kaba eh ïa U Blei ban ai ïa U Mynsiem Bakhuid ïa phi. Kine baroh ki dei ha ka kti U Blei ban leh. Hynrei tang kawei kaba donkam eh, kaba eh na kaba eh tam ka dei ka dohnud jong phi, ka dohnud jong u briew. Haba kam treh ban pynkohnguh ïa lade ha U Blei, kumta ka duh noh ïa ka jingïadei ba im bad U Blei, bad ka jingkyrkhu na U Blei ka duh noh. Ha kane ka janmiet, katno ngut jong phi kiba kloi ban pynkohnguh ïa lade ha U Blei, ba U Blei un wan ban ïashem bad phi? Pynkohnguh ïa lade ha U Blei. Phi kwah ïa ka jingpynim? Kylla kaba mut ha kane ka por. Wan shane shakhmat. Phi kwah ïa ka jingpynkhiah bad ban ïoh ka jingpyllaitluid na ka jingteh jingkhum? Pynkohnguh ïa lade ha U Blei. Wan shane shakhmat. Phi kwah ban ïohsngew ïa ka sur jong U Blei ba un kren ïa phi lyngba ka prophecy, lyngba ka word of knowledge, ka ktien ka jingpyntip? Wan pynkohnguh ïa lade. Kam dei ka mon jong ngi, kam dei ka jinglah jong ngi. Hynrei wan sha U Blei da ka dohnud. U tip ïa phi. U tip u Nathanael, u wan sha U Jisu. Bad hadien ba la ïathuh ïa u shaphang U Jisu, u la ngeit. Ynda u la ïakynduh ïa U Jisu, u ong, Nathanael, haba me tip shaphang jong nga me la kohnguh, me ngeit lut baroh. Da kaba me ngeit men ïohi mynta ba ki angel ki kiew ki hiar, yn plie ki khmat mynsiem jong me. Nga ong ïa phi ba phin ngeit ha U Jisu, un pynplie ki khmat mynsiem jong phi, ba phin ïohi ka vision, ïohi ki jingpynpaw U Blei, ïohi ki jingkhraw U Blei, ïohi ka plan U Blei ha ka jingim jong phi. Kam long kaba eh ïa U Blei ba un pynbaptis ïa phi da U Mynsiem Bakhuid. Lada phi sliang bad thrang ban wan sha u. Kane ka dei ka bynta. Na U Blei kam ju don ka jingeh. Ka jingeh ka dei ka dohnud u briew. Lada u briew pynkohnguh, baroh ka long kaba lah bad U Blei. Ha kane ka por, katno ngut ban jong phi kiba kloi ban pynkohnguh ïa U Blei ha kane ka khyllipmat, ba phin mad ïa ka jingkyrkhu U Trai. Ngan sangeh noh hangne ïa ka jingïalap bad nga buh ïa phi ka challenge, ka jingïakob, katno ngut na pdeng jong phi kiba don ha kane ka jingïaseng, naduh stage haduh ha ground hangtei madan, kiba kloi ban wan ban pynkohnguh ïa ka dohnud sha U Blei, ba phin shem ei ei na U Trai, ba U Blei un pynkhraw ïa phi, bad ba U Blei un leh ei ei da ka kti ba don bor ka jong u. U donkam ïa ka jingkohnguh bad ka jingpyndem ka jong phi.